kendiat kuat pengkemau ya pi la sai ke sengi ke bangi la ban pendep ya ka hok ke jongi ban lik thabut bat nagaliang ke jonga ngasim ya gani galat ban kentu bat kenrong ya barok ki samla ki pra samla jongi ki badon hapok khasi jantia bapin sneu ba banam senge ban lik thabut namar ba kat kum ke jing sneu ke jonga katu kan ningut ki samla ki baju persyang ban ong banginam lik thabut bat nginam lada ngilek thaburu nginisa nyon ha unota dena kaliang jonga kwa ban kentu je pi lada mangi ngi klem lek thabut kamut ngimdon ka hok ban dawang lada ngi lek thabut kamut don ka hok jongi ban dawang dena kaliang jonga ngasim je kan galat ban pengkemau je pi ba ngi langba ka wut ka ba siwut ka jongi ka dei ka hok jongi ban dawang te ngasukwa ban pengkemau je pi bapide ban kenmau ha gisan snem ki bala lek no bat gisan snem ki ba la ban sawan ngakwa ban pengkemau ya pi ayu bala dep jia ha gisan snem ki bala lek no jaga jingtolot jong district council jong ban pentrai kam sibon ki matrai kam khamtam ban yada yang ni hau put usam pi kenmau ne madu menta ki umat kthang ki dangdon ha ke jingjia ke bangi kenmau hapo kathan mukro hangtai ha ke jingtolot jong district council hadu menta ki namla ban penbe ya put usam bat nadu kini ki khasi penar ki basah pok kaput jongi dan nagaliang ke jonga ngakwa ban yo i bahag ni gisan snem ki ban sawan ngin sayo ya kita ki MBC ki ba start bat ki ba shlur ki ban yasak hadu ban da job ya ki barok ki kenrum kenram ki badon hakani aga kari ke bi ki jongi ban nagaliang ke jonga ngakwa ban kentu bat snubha ngakerpat epi la sai ke sngi barok ki samla ki para samla jongi hawa ye kilong kemi long kpa kila rang ba kila snothu andre nga shukwa ban pensai khindiat phang ki prasam la jongi ba pin sngo bha ban lekhnang ban lek thabun banginong bangin la ban pendep ya ko hok ke jongi habro ko konvensi tangkini ki kinten ban sngo bha wan nom pelet no e ya ka por ka bokordor jongpi ban lek thep ya ka vot khnang ba ngila bandawa ya kanu ka jingdawa ka bedai ka hok ka jonga bat ka jongphi te khendiat ngakwa ban ong ye phi ba kijing e bun ba ki banginam la ban kiar andrei ngakarpat e phi ki pat ba bro nginjet e ta kinong yalam ki ba la ban sandur thmai ya ka district council ka jongi baro artali ban khnang ba nginam ya sngosu ya kita ki jingya ki babon ki ban sawan namar ni khme lenti ba ha kini ki san snem ki ban sawan kin long ki jingjob na ka banta ki imlang ka salang bat khamtam ni tip ha ya pok ka district council hangte ngi la pensiong ya kata ka burom ka akor kariti ka dustur ka jong ni baro bat nga kermen skem ba ha kini ki san snem ki ban sawan banginang la ban wan ra kita ki jingha ki jingmet ban kermen skem ba kum ki prasamla long kita ki basim ya kata ka jingkit khli bat long rang ba khnang bangin long ki bajok hakani ke election ke ba mentang bat tangkini ki kintin sngo bha ban yemi nala ki jong ki ye sem jong phila sai ka sni ban pendep ya ka hok ka jongi kublai sibon ublai un ko khu ye phi